Ïa baroh kiba ju kyrshan ma mo ïa ka video jong nga Bahdeng Dohtdong. Te namar ba bun kiba la ju kyntu ïa nga ba ngam dei shuh ban phong tang syngra suda mo, namar por leh exercise tang ba nga ngam poi pyrkhat ba kan don ka jingsngew mo ïa kiba ju kyrshan bha ïa nga. Te ba kiba ju peit bha ïa ki video jong nga, dei na kata ka daw mynta ka sngi nga la thied da ka, dep thied mynnin patlun lai pawa mo. Te ngan sa pyni ïa phi ki exercise namar ba bun sien ïa kiba la rangbah mo, kaei kaba nga kren ngam dei doktor, ngam dei uno uno u ba nga lah ban pynshai lane pynshisha ïa kaei kaei baroh, hynrei ïa kaei ka jingsngew jong nga ha ka met ka jong nga em. Te na kane ka daw ba nga sa ring video ruh namar ba bun sien long kaei kaba ktah bha ïa ka met ka jong nga mo. Te namar ba nga la trei naduh dang khynnah long, nga trei khia mo, haba nga trei khia mo ni. Shu stai mong. Ni pynwit. Ki ri shong shajrong ki. Ki shong shajrong. Shajrong ki wut. Ki wut shajrong. Shajrong baroh. Shong shajrong. Te ka pynlong ïa nga ba ngan pyrkhat shaphang ka jingpang ka met la jong mo, ka pang kumno, ka long kumno. Nga pyrkhat haba nga leh exercise mynta nga pyrkhat ïa lade. Ka pang nangne, don ba ka pang nangne, nang kine syngkai. Don ba ka pang na kine ki sing tyrpeng mo, kine. Kine ki sing tyrpeng kine. Na kine, na kine. Shait pang mynta. Te don ba shait pang pat na kine ki bynta. Na kine mo, kine ki joint met, joint kti kine. Na kine. Te nga sngewthuh ïa lade ba u briew hi shisien ba u lah ban pyntyngkhuh mo. Ngan pyni ïa phi, lada ym pat lah ne, ym pat lah ban nguh kumne ha ki khohsiew mo. Pyntyngkhuh beit ïa kine ki khohsiew. Te phai shuwa sha kadiang. Sawa tebuk. Phai sha kamon. Phai biang sha kadiang. Phai biang sha kamon. Te mynta ka mut long nang teh ïa kine ki syngkai mar shu ïakhih mynstep mo. Teh ïa kine ki syngkai ba phin nguh mynta direct ym lah re. Te pyntyngkhuh une kane ka tmoh, pyntyngkhuh une shadem mo, nguh beit kumto direct. Namar kaei kaba nga experience lane nga sngewthuh lane nga tip kham bha ïa ka met la jong. Nga sa lah ban hikai ïa ki briew mo. Te mynta haba phim pat lah pat ban nguh kumto direct hangne ha mat khohsiew em. Te ka mut phai sha kadiang. Lada ka kti ka phai shane, ka ryndang ka dei ban phai. Lada ka kti ka phai sha kamon ne, ka ryndang ka dei ban phai sha kadiang. Lada ka kti, kine ki kti ki phai shane, ka mut ka ryndang ka dei ban phai shane sha kadiang, ka mut ka khlieh ka dei ban phai shane sha kamon. Ka mut kumta hi, pynïahap ïa ka met. Wei, ar, ar, saw, san, hynriew, hynñiew, phra, khyndai, hynriew, khatar, saw, san, hynriew, hynñiew, phra. Te pyrshang ban nguh mynta. Phi lah pynkhih ïa kine ki kjat mo. Kine ki kjat pat pynkhih kumto. Pynkhih shuwa kumto khnang ba, khnang pynkhih kumto ki kjat. Kine ki kjat pynkhih kumno, kine ki kjat pynkhih kumto. Kine pynkhih baroh artylli kumto. Pynkhih baroh artylli kumto. Te khnang ba kin dup, kin dup lait mo kine ki thied ba teh, kine ki syngkai, kin dup lait. Khnang ba ka lyer kan dup ïaid beit. Ngi hap ban kynther kumne. Kane baroh khoit ka jingpang ha u briew bun sien ka shait suh, shait thar, shait pang ka met. Bad khamtam leh ha kine ki por tlang ngan ong ïa phi, da la jan tlang kumne em, ki briew kiba la jur lypa ka lyer mo. Ka lyer ne gastric ba ki ong ktien phareng. Te shisien ba la jur gastric, lane la jur ka lyer. Te u briew ngan ong ïa phi bam jingbam ruh ka dei ha ka por khamtam kiba dih mo. Ngi ha ka por ba nga ne kiwei ruh kumjuh. Long nga sngewthuh ïa lade teng teng. Da mut ban bam jano. Tied shuwa khyndiat. Mad shuwa khyndiat. Da la mad khyndiat. Shibit kato ka por bam ka la dei ban bam hynrei dih shuwa da i kroit kroit mo, dih shuwa da i kroit kroit. A dih da i kroit kroit. Shibit a dei por bam ja, ban bam ar sngkhat ym rung shuh. Namar ka la ïapher ka por bam, ka la thngan palat. Ka ma ngi dih da i kroit kroit. Da dih ïa i kroit kroit pat de. Ha por bam, mar sha kata bam ar kyntien kyntien ym lah bam shuh. Te Te kane suki suki ka khate ïa ka bor met jong u briew. Ka khate ïa ka bor met jong u briew mo. Bad namar don kiba kroit kroit khlem trei, khlem pynmih syep ei ei. Te katu ka syep ka mih mo shabar. Lada ka mih shabar bad ngi kroit kroit man ka sngi, suki suki ka ring ïa ka met. Da ring ka met ka mut ba ngim phikir ïa la ka met la jong. Te suki suki ka ban ka jingpang jingshitom teng teng ki briew phai X-ray ruh ym shem jingpang, ym shem jingpang. Ym shem jingpang kumno haba ka dei ka lyer hi. Te ym shem jingpang kumno haba ka dei ka gastric, ka dei ka lyer. Te dei na kata ka daw ba barabor hi shuwa ba ngin burom ïa kiwei ngi dei ban ïeit ïa lade. Ïeit ïa lade, burom ïa kiwei. Ïeit ïa lade, burom ïa kiwei. Te lada phi ïeit ïa lade ka mut phi phikir ïa ka met la jong. Te namar balei kane ka met ka jong phi ka dei kaba kyntang ha khmat jong U Blei, namar U Blei u ai ïa ngi ka mynsiem ba ngin khih ngin ksar, ba ngin trei ngin ktah, ba ngin kren ngin khana, ba ngin kamai ïa ka hok ka shi kyntien katkum ka hukum jong u. Hynrei ngi pat de bunsien ha kata ka jingsarong briew lane kata ka jingpyrkhat briew ngi sngew ba ngi biang na lade. Hynrei ngan ong ïa phi iwei pa iwei ba u briew hi um don ka jingbiang na lade. Hynrei ngi dei ban sngewthuh ba ka akor jong ngi ka long beit la step na miet na sngi, haba dum haba shai. Ngan ong ïa phi, kynmaw ïa U Trai Nongbuh Nongthaw. Namar ba khnang ba ngin lait saja, khnang ba ngin lait na ka jingsahdum. Te da kaba phi leh kumta ngan ong ïa phi, phin ïoh jingshai ha ka kren ka khana, ka jingmut jingpyrkhat bad ha ka treikam treijam ka mut kan long barabor da ka jingbha. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi, haba nga leh kane ka exercise bad halor jong katu ka jingïapher ha ka por bam bad ka jingdih kroit kroit mo. Te phi dei ban khie mynstep mynstep. Khie mynstep, ngan ong ïa phi, ynda phi la jur palat ka gastric, ane apang palat ka met, phi da thiah mynmiet ruh kup nep ar tylli lai tylli ruh, khriat nang khriat shuh shuh mo. Namar ka don ka jingbym koit bym khiah ha ka met ka jong phi. Na kata ka daw sa long mynta biang khlieh khari khari. Biang khlieh shipang shipang. Mar sha jem la biang khlieh biang, mar sha jem la biang khlieh, biang khlieh biang set khmut. Te teng teng la bam jingbam long sat nud. Don teng teng pat de ka kiew sha khlieh, king ka khlieh. Te na kane ka daw balei ba nga sa leh man ka step, ynda nga la dep trei dep ktah nga leh exercise, nga pynlut por kumno kumno shiteng kynta ban leh exercise. Lane 20 minit. Ni don teng teng ka por ba nga kylluid por ka mut shi kynta nga nang leh mo. Te kane ka ïarap ïa ka met khamtam ïa ngi kiba la kham heh rta mo. Kiba la poi, ba la cross 40, 40 tam, don kiba la 50. Ngan ong ïa phi lada ka don ka jingkoit jingkhiah ha ka met, 50 60 ruh pat tymmen da. Ym pat tymmen da 50 60. Namar balei, haba ka met ka phad ka koit ka khiah ne, te 100 snem ruh nang ïaid hi kumba ju ïaid. Te dei na kata ka daw ba nga ha ka jingsngewthuh jong nga, nga pyrkhat kumta kein ba ki riew ki longshuwa manshuwa jong ngi ki la poi 100 ruh ki nang ïaid, ki nang ïaid beit. Te don ki riew tymmen ki wan phah suh jaiñ ha nga mo, da kylli ka mut. Don ba ong nga la ïoh 100, 100 tam, 101, 102. Te kane ka pynpyrkhat ïa nga namar ba dei ka jingbym pyrkhat hi ka jong ngi ba ngi sa ïap khlem pat dei por. Te na kata ka daw phi ba ju peit bha ïa ki video jong nga mo, haba nga kren nga khana ïa phi ka dei tang ka jingkyntu ka jong nga. Kam da dei eh ban ong beit ba ngan pynshisha ïa kata. Hynrei ka dei ka jingkyntu jong nga namar balei ba haba nga leh kilan met ïa lade nga sngewthuh ba ka ïarap shibun. Namar na ka step sha ka step lada phi pynneh ïa kine ki exercise, ka mut ka long, ka pynlong ïa nga thik kumba long, kumba ka por dang khie dang san, kumto por ba dang khynnah mo. Te namar por ba dang khynnah te masti, mareh, marong, ka mut long shad kmen sngewbha, ka mut ka dei kata. Te ym don ei ei kaba kham pynkmen ïa u briew, ka dei ka jingkoit jingkhiah. Haba phi don ka jingkoit jingkhiah, te ka mut ka kmen ka mynsiem, ka sngewbha. Wat la da phi trei kano kano, da phi trei shitom ruh em, te ka mut long ka palei beit ka mynsiem. Hynrei haba phi ïoh jingpang, ngan ong ïa phi, mar sha ïoh jingpang bunsien u briew u khuslai, u sngewsih, da ïaid ruh ka dur khmat ruh ka la batai shai mo ba shisien ba u briew u don jingpang ha ka met, long sniew jinglong, Da kren kai ruh dom bitar. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi ka jingkoit jingkhiah ka dei ba donkam. Te por tlang ne lyiur ruh shisien ba phi khie, ka dei ka por mynstep hi ka lyer ka dang khuid. Ha ka por mynstep ka dang khuid ka lyer namar balei ki kali ruh ki dang duna ba ïaid khamtam shane sor Shillong mo. Nangta ki pum pum ei ruh bun ki briew kim pat trei ei mo, karkhana ei ruh long nang duna ha ka por mynstep mo, ka lyer ka dang khuid. Te ngi dei ban khie dang step dang step 5 baje. Te lada phi don ha ïing ka mut phi ïohi kine ki exercise kiba nga pyni. Shu shong jyrtiang beit kumne. Shong jyrtiang beit kumne. Te une u tumoh pyndei hangne shadem, pyndei shadem sa shu nguh ïa uto. Phin sa sngewthuh bha ïa ka jingpressure jong une u budlum mo. Ïa ka jingpyrkhiang jong kine ki thied ha une u budlum, une u shiteng met une. Te bad ki bud phin pynneh beit thik kumto shi slem em. 20 minit, 30 minit phin pynneh kumto. Phin sa sngewthuh bha ïa ka met la jong em, phin pyrkhat. Ba pynkhreh bad ka um mo, ka um dei ban buh lypa. Lada phi leh ïa kane ka exercise ba ïoh namar nga sa long tyrkhong u ryndang mo, ba phi la nguh hi slem to long tyrkhong, phi shim ka um dih. Mynta ka sngi namar balei ba nga te nga shong beit hangne madan, ym dei ha ïing la jong namar ba ka dei ha jaka trei te mo. Te nga trei hangne ha ïew te kane ka dei ha thanat Syiem hangne. Kaba mynstep mar shu ïadep 2 minit kumto nga wan sum hangne ha thanat. Te nga sa leh ruh ki exercise. Ki don kiba ïabud, ki don ki bym bud, ki don kiba kylli mo, ba ïoh jingmut kiba don kata ka jingsngew ïoh ha ka met, te nga shu batai beit. Te na kata ka daw ba kane ka exercise hi borabor ïa khamtam ïa ki riew tymmen, ki riew rangbah mo, kiba la rangbah briew kumto kiba trei duk hi bha. Te nga ong ïa phi, dei ban pyllait beit ka por. Dei ban pyllait ka por ba phin kilan met ïa lade. Namar da kaba phi pyllait ban kilan met ïa lade long ba phi trei mynsngi ruh phi long smat long sting bha. Te lada phi shu ïabeh ruh tang ïa ka pisa ruh ne ïabeh beit tang ka bylla ruh, suki suki ka ktah ïa ka met. Lada ngim lah ban pynbiang ïa ka kilan met bha. Ka kilan met ka mut ka dei kata kaba ngi ong mynta ka exercise ke. Kilan met ka mut long kumno ngi kilan met ïa ka met long khamtam ïa ki thied ki jaw kiba ngi trei ngi ktah ngi bakla hangne hangtai em. Te dei na kata ka daw ba ngi hap donkam ban pyllait por na ka bynta ban kilan met ïa lade. Mynstep mynstep. Ïaid kai step mo, lane mareh step, lane kilan met mynstep, exercise ei kumne kumtai. Te khnang ba ngin dup ïoh ïa ki jingkoit jingkhiah. Te kane ka exercise ngan ong ïa phi, shu pynkhih beit tang kumto ki kjat, shu shong ne pynbeit beit kine ki mat, pynbeit kine ki mat, pynbeit beit kumto. Te da phi la dep leh kumto shu nguh beit kumto. Phi la pyndei ne ka tumoh ne ka shadem em, shu nguh kumto hi slem. Pynneh beit thik. Da ka la ai lad ïa phi ba phin nguh kham hapoh khyndiat, nai leh jubor. Ym donkam ban leh jubor. Phi dei ban leh suki suki. Da i la ai lad namar don teng teng kito kiba la jur bha ka lyer mo. Ki da ïaid along, da ïaid i tyrpeng ruh la pynran kumto. Te teng teng i met ruh la shu pynkdor kumne. Namar balei along kyiuh. Namar haba la jur ka lyer ngan ong ïa phi ban ïaid kulmar ban ïaid wuk wak wuk wak ruh ym lah re. Long syier beit te. Te na kata ka daw mynta ngan ong ïa phi, ym ju dei pat mar shu ïaleh haba phi la ïoh jingmut, ym ju dei ban leh jubor pat. Phi leh jubor pat phi nang jynjar shuh shuh pat, ka nang pang ka met ka phad. Te leh suki suki. Na ka step sha ka step, man ka step. Kane ka first step ka mut ka dei kaba nga shu pyni beit ka step kaba nyngkong kaba phi dei ban leh ka long beit ka um bad ban shu nguh kumne. Da phi la lah ban nguh kumto suki suki, ka step ba ar ka mut phi dei ban pyni noh kumne. Bad ïa kine ki kjat kmie nguh kumto shi slem. Namar ba ynda phi la leh ka first step, ka step ba nyngkong, ka step kaba ar pat, bad ïa ki kjat kmie nguh kumne. Te ka step kaba lai pat ïaleh ban pyndei hangne, ban nguh kham hapoh mo. Te ynda la lah ban pyndei kane ka khlieh ha kine ki khohsiew, ym don jingpang re ha ka met jong phi. Ym don jingpang re. Lada phi ngeit ïa nga em, phin ym don jingpang re. Phin da ïaid, phin mareh, phin mastieh, phin long beit thik kum ki khynnah rit kumto mo. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi ba na ka bynta jong ki briew ki jong ngi, te nga hikai ki don kiba sngap, ki don kiba ïoh jingmut. Na kane ka daw ba ka nang ai mynsiem shuh shuh ïa nga, haba phi wan ïakynduh, phi kylli ïa kaei kaei, ka mut ka nang pynshlur shuh shuh ïa nga, ka nang pynsngewtynnat shuh shuh ïa nga ba ngan nang thaw shibun ki video da ka jingai mynsiem jong phi ki para doh para snam, ki para jait para khong, ki para kha para man, ki para kur para jait. Te kane ka long beit kaei kaba ngan pyni ïa ka sap ka phong kaba don ha nga, ka sap ka talent kaba U Blei Trai Kynrad hi u ai nga, ka mut ngam don kano kano ka jinglehrain mo, ban ong beit ka jinglehrain hi ka pynsahdien ïa u briew. Na kane ka daw ba nga pyni beit katba don, don teng teng ki briew ki ong, oh, lada me pyni kumne ïoh, me pyni ka jingstad la jong, me sa lut noh. Hynrei ha nga ngan ong ïa phi, ka jingstad kaba la ai da u Kynrad kam ju lut lano lano ruh. Dei ban don kane ka jingngeit. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi, peit ngan pyni mynta ka sngi mo. Ba nguh da kane ka khlieh hangne khohsiew, peit ngan pyni. Peit. Nga khlem pynkdor kine ki kjat. Nga pyni beit direct ba nga nguh kane ka khlieh mo hangne. Te nga te nga leh man ka step, phi te phin ym lah ban leh kumta, tang ba suki suki phin sa lah hi ban nguh. Ynda phi la lah ban nguh, ba dei kynthei ne shynrang ruh, ba la heh rta ruh, ngan ong ïa phi, shisien ba phi lah ban nguh kane ka khlieh hangne khohsiew, kan ym don jingpang ha ka met jong phi. Kata ka dei kaei kaba nga mad ïa ka met ka phad la jong. Te ym ong ba u briew um pang, u pang hi u briew mo, ka don hi ka jingpang. Bad ka jingpang kaba kham shyrkhei pat ha ka jingpyrkhat jong nga ka dei ka jingbishni. Ka jingbishni. Ka jingbishni hi haba phi bishni ïa kiwei ka wanrah jingpang ïa lade. Sngewthuh. Na kane ka daw pynduh noh ïa kato ka jingpang bishni namar ba khnang ba phin lait kit jynjar ïa lade. Te nga ngam ju bishni ino ino. Tang ba kawei nga shu ong beit kumne ïa phi. Ba nga kren, nga pyni, nga sneng, nga khraw, lada phi leh ka bym dei, ka mut ka pynbitar ïa nga, nga timsih. Hynrei ym mut pat de ba nga timsih pat de ba nga isih. Hynrei lada phi leh bym dei ne nga tim nga. Nga bitar te. Nga dom namar phi leh bym dei em nga tim beit. Hynrei lada phi leh kaba dei ngam tim re. Namar kane ka dei ka jinglong jong nga, ngam kwah re ban leh ka ban shoh, ban dat ane ban rngem kumne kumtai, hynrei nga shu pyllait da tynsih. Kata ka dei ka jinglong jong nga mo, da la bitar palat nga tim da tynsih mo. Nga shu pyllait kumtu. Te hynrei wat ïa kane ka timsih ruh ba phi la ïa kyntu kynpham ïa nga ba ngan pynduna ïa ka timsih. Te ngam, ka mut long kam da dei eh ba nga da buh lypa te kata ka tynsih ha khmat, hynrei da la kren, la kren kumtu, la don ki briew ki bym sngewthuh pat. Ka mih hi te kata ka tynsih. Te nga duwai ïa U Blei ba un buh nongapphira ïa ka rmiang shyntur jong nga. Ba ngan ym timsih shuh lane ngan ym pyllait shuh kano kano ka jingmaisih ne ka jingtimsih. Te wat la katta nga dei tang u briew te ka mut ban da ïathew bin pa bin te ngam lah ban ong ïa lade ba nga biang lane ngan ym tim shuh. Tang ba ka don ka por mo ïa kiei kiei baroh kaba kum u briew hi nga shah ka jingpynïaid jong u Kynrad. Te nga sngewthuh bha ïa ka jingkren jong ki briew jong ngi. Tang ba haba nga shah pynïaid ha ka jingpynïaid jong u Kynrad ka mut nga dei eh uei. Ba ngan kular ïa ka bneng ïa ka khyndew mo nga dei eh uei. Te nga ruh nga dei u briew ban ïap te. Na kata ka daw, wat ym sngew ei ei mo ïa kata ka jinglong briew jong nga, ka jinglong batlot ka jong nga, hynrei nga shu pyni ïa phi. Na kaei kaba nga pyni ïa phi pat ka long beit ba ban ïarap da lade ïa lade hi, ban sngewthuh da lade ïa lade hi, bad ban pyrkhat ïa kiei kiei ruh na ka bynta ka jingim babha ïa lade hi, bad ban pyrkhat na ka bynta ka met ka phad la jong hi, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah ïa lade hi. Te dei na kata ka daw ba nga sngewthuh ïa lade shimet. Haba nga leh nga kam mo nga trei nga, ha por ba trei lei ngam ju kynmaw ruh ban pyrkhat ïa kaei kaei ruh. Tang sa ïoh ka kam biang beit, phara trei kaei kaei ruh nga biang beit. Hynrei ka don ka por pat ba ngin pyllait por ban pynjahthait ïa ka met lane ban shongthait ïa ka met mo. Kane ka exercise ruh ka long kumta hi. Haba phi shongthait phi, shu me ong, une un wit khmat. Haba nga ong shong shajrong une un pynwit. Shong te shajrong me. Sa ïa bha ne. Kine ki ksew la long ki khun, ngan ong ïa phi ba bun sien, bun sien bit da nga kren nga, la phai, la peit kumtu ïa nga. Long kum briew hi, namar u sngewthuh eh. Tang ba ban kren um lait. Te dei na kata ka daw ba kaei kaei kaba nga leh ngan ong ïa phi ngam tip. Haduh katno tylli ki snem ngan dang im bad haduh katno kata ka jingshai kaba u Kynrad un nang ai. Te dei na kata ka daw ngam shym la bynnud. Nga ai nga hikai ïa phi ba phin dup ïa sngewthuh, ba phin dup ïa kiew, ba phin dup ïa manbha, ba phin dup ïa pahuh pahai, ba phin dup ïa biang ka kam ka jam, ba phin dup ïa roi parum pare. Kata ka dei kaei kaba don ha ka mynsiem ka jong nga. Te na kane ka daw ngam ju khuslai eh ïa kita ki jingtrei shitom mo. Hynrei nga ong ïa lade nga trei ban khlaiñ. Namar ba nga don ka jingkyrmen kaba kam dei ka jinglah ka jong nga, ka dei ka jinglah jong u Kynrad jong nga. Namar kum u briew hi nga dei ïa uei ban koh. Nga dei ïa uei ba ngan kren sarong. Nga dei ïa uei u ban sngewkhraw. Namar ba nga tip ba ïa lade ruh nga dei ban ïap eh. Ynda la ïap ym dei hap bah ki briew te ka met ruh ïa ka synduk ruh. Te na kane ka daw nga pyni kiei kiei baroh khoit. Namar ha ka jinglynga ka mynsiem ka jong nga ka long beit ba ki briew jong ngi na ka por sha ka por ki shah ñion beiñ, ki shah leh beiñ, ki shah thok, ki shah shukor. Ha ki briew la jong hi kiba long ki nongsynshar. Na ka por sha ka por haduh katne ngi sahdien, haduh katne ngi khlem kam khlem jam, haduh katne ngi ïa shun para jait para khong. Ka dei halor jong kane ba nga kren sohsat ïa kiei kiei baroh. Haba tang ha la ïing la sem ruh ban ïa kren da ka ktien ïeit ka ktien bha ym don shuh. Da ïa kren ka mut shu ïa dom, shu ïa pynat, shu ïa. Ka dei halor jong kane nga ka mut nga kiar ïa lade. Nga kiar ïa lade na ka jingïadei bad ki briew bad mynta naduh ba ka mih kane ka YouTube channel ngan ong ïa phi. Ngam lah khlem ai khublei mo ïa kane ka YouTube channel namar ba bun sien ka la pyni ïa kita ki briew kiba kwah shisha ban pyni ïa kata ka sap ka phong, ka sap ka talent kaba ai da U Blei Trai Kynrad, nongbuh nongthaw. Te na kane ka daw ka mut kumjuh ïa nga kumba nga long mynta kaba ki briew ki ïohi ïa kaei kaba don ha ka mynsiem ka jong nga bad ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga. Te ngam shym la buhrieh nga pyni. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi mynta ngan poi biang sha ka phang mo ka exercise. Te mynta haba phi leh kane exercise thik kumto nga la shong naduh mynne mo nga shong jyrtieng kumto. Ym donkam ban leh jubor. Ban leh exercise kam donkam ban leh jubor. U khynnah ba nang khie te u da padit padai shane shatai ruh kam da ktah than re namar nang khie dang san. Te ngi kiba la kham rangbah ka met tang shu bakla tak ka mut la pang da kita ïew. Na kata ka daw ym ju dei ban leh jubor mo, leh suki suki ka exercise namar ynda phi ruh phi la long, ka la fit ka met long ka la wan biang kato ka jinglong kumba long por dang khie dang san mo, por dang samla. Te phi ruh ngin sa ïohi ba teng teng ka rta kam dei eh ka rta mo ha ka snem, lane ha kata ka jingñiew snem ngan ong ïa phi ka jingkoit jingkhiah kam ju thew re ïa ka rta. Ka jingkoit jingkhiah ne phim lah ban ithuh tymmen ne samla. Na kane ka daw ngi donkam ïa ka jingkoit jingkhiah. Haba ngi donkam ngi don ïa ka jingkoit jingkhiah ngi lah ban trei ban ktah ban kamai ban kajih mo ban leh kane katai ban trei hi da la ki jong ki kti. Te ka jingkoit jingkhiah ngi donkam. Te nyngkong hi ka dei ka jingkoit jingkhiah kaba ngi hap ban phikir ïa la ka met la jong ban lait na ka jingpang jingshitom. Te mynta ngan pyni biang sa shisien ba nga nguh biang mo, nga nguh biang sa shisien. Baik. Te mynta ki la kham lait shuh shuh. Namar haba nga kren khana ruh nga nguh beit kumto mo. Nga nguh beit kumto te ki la nang ïaid shane shane kine ki thied ki nang ïaid mo, ka lyer ka nang ïaid kumto kumto namar balei. Lada ba don sa ka um, buh um ne dih atat atat, nguh atat atat, kren khana atat. Haduh ba kan da long phuh syep ka met baroh khoit ne phin da dih. Ka dei ka sien ba nyngkong kein lada phi leh kumne kumba leh ma nga. Kan ïarap shibun ïa phi. Bad ha kawei ka sngi ngan sa ïohsngew ba phi phin sa wan ai khublei ïa nga. Namar ba lada phi la leh kumta em, nga kyrmen beit ba kan ïarap ïa ka met jong phi. Te na kane ka daw ba balei ba ki briew ki ong tip ba dang trei kumto trei kumto ruh ym ju lei lei re. Namar ba Ngi hap ban sngewthuh na lade hi shimet shimet. Kaei kaba nga pynshad jingmut lang ïa phi. Namar ba lada phi ïohi ïa nga ba nga long koit, long khiah, ka mut long smat, long sting ka mut. Lada phi kwah ïohi phi dei ban kylli kata kein. Hynrei phi kylli tymmen ïa ka pisa te. Ka pisa te. Ngan ju kren nga namar balei. Ka pisa ne da kaba nga trei te nga sa ïoh ïa ka pisa. Te kane ka YouTube channel ka long beit ba nga pynshad jingmut ïa phi ba phin ïa ïoh jingmut. Kam da dei eh ba nga kamai pisa mo. Kam da thew eh kata ka jingkamai pisa. Na kane ka daw bun pat de ki shad jingmut da kawei kawei ka jingpyrkhat te ban kamai pisa te. Nga ngam lah ban mutdur ïa kita ki jingpyrkhat jong ki mo. Na kata ka daw ba bun sien ngi shu sngap. Ki ong ïa nga ïarap ban share lang, ïarap ban subscribe lang. Te kaei kaba pynlong ïa nga ba ngan thaw kumne ka long beit ba nga ïohi ba ka jingsahdien jong ki briew ki jong ngi, ka jingmut ka jingpyrkhat ba ki ïa beh tang ka pisa. Ki tymmen mynshuwa ngan ong ïa phi, kim ju ïa beh ïa ka pisa. Nyngkong hi ki ïa kren ïa ka kam. Dei phi dei ban ïoh jingmut bha haba nga kren, ngan ong ïa phi. Ki tymmen mynshuwa kim ju ïa kren ïa ka pisa, ki ïa kren nyngkong ïa ka kam. Ki ïa kren nyngkong ïa ka kam. Ka kam ka lah ban ai jingim ïa phi shirta jingim. Bad ka pisa ka lah ban thied tad dor ïa ka longrynïeng jong phi. Na kata ka daw kaei kaba nga kren ïa phi, phi dei ban sngewthuh bha. Te kaei kaba ki riew tymmen ki hikai ïa ngi, ki tymmen ki san, ki riew rangbah, ki tymmen ki kro, kiba ju hikai ïa ngi, ki ban kit jingmut bad kito ki jingsneng tymmen mo. Namar balei na ka por Aesop ruh ka hikai ïa ngi thik kato ka jingsneng mo, kaba ong don kama haba la than eh ka suk. Namar kato ka dei ka jingïathuhkhana shaphang u masi lur bad ka masi lyngki mo. Te ka long ruh kumta, namar ba haba phi la jaituh than ban trei bad phi snai ban trei ban ktah, ka waran kan sa wan. Te hynrei nang lah ba long kum masi lur. Ïa kaban shah pynam kum kato ka masi lyngki mo ha ka shuri. Te dei na kata ka daw ba phi dei ban sngewthuh bha ba nga kren nga khana ïa phi ba kum u briew hi uba sngewthuh bad kum u briew hi uba nga pyrkhat ka shu pynshad jingmut. Namar wat ju ïakren ïa ka pisa, ïakren beit ïa ka kam. Nangne shakhmat to shai noh. Wat ju ïakren ïa ka pisa, ïakren ïa ka kam. Ka pisa kan sa wan hi ynda phi la biang ha ka kam jong phi. Ynda phi la long janai ha ka kam ban trei ban ktah, ka pisa ka wan hi. Te to ïai trei. Wat long uba snai, wat long uba jaituh. To im sngi ha la ka kam kaba phi trei, kaba la bynshet ïa phi. Khnang ba phin dup im pahuh pahai, khnang ba phin dup im tymmen im kro, khnang ba phin dup im ban kamai ïa ka hok, khnang ba phin dup im ba ïoh ïathuhkhana pateng la pateng. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi, wat ju ïakren shuh nangne shakhmat ïa ka pisa. Ïakren nyngkong ïa ka kam. Lada phi ïakren ïa ka kam, kata ka mut ba phin ïathuhkhana ïa ka kam ka jam kaba phi trei, katno kan jin la pynkmen ïa nga. Hynrei phi ïakren ïa pisa shi pisa, na kata ka daw kan nang pyndom shuh shuh ïa nga. Te nga shu kyntu ïa phi. Te peit ngan leh biang sa ka sien kaba lai. Ngan leh biang mo, ngan nguh biang. Wei. Ta. Te mynta kaei kaba sa kane pat. Namar nga pynbeit kumto mo. Sa kane pat, nga nguh sa kane pat. Nguh dem de hai kine khohsiew, pyndem khohsiew. Bat kine kti kumto, kine khohsiew ba atuli sa nguh kumto. Wat ju leh shongshit. Stop to. Te ïa bun te ksew nu mrad nu. U ksew nu u briew nu u mrad nu ka juh hin la ïa bun ïa leh shongshit. Hynrei ngan ong ïa phi haba ka bha ba phi long marwei. Khnang ba phin dup ïoh ban pyrkhat. Ka bha ba long marwei. Khnang ba phin dup pyrkhat ïa lade ïa kaei kaei kaba phi la leh. Ka bha ba long ba shong marwei. Khnang ba phin dup sngewthuh ha lade hi. Kumno ban kren, kumno ban ïaid, kumno ban khih, kumno ban kamai, kumno ban ïadei paralok parajor, kumno ba ngin burom ïa ki para briew. Ka bha ba long marwei. Ngan ong ïa phi khnang ba phin dup sngewthuh kham bha ïa ka jingim ha kane ka pyrthei. Na kane ka daw ngan ong ïa phi, ha jaka U Blei um shong re ha katu ka jaka ba ngi ïa leh kmen leh sngewbha. U Blei u shong ha katu ka ïing ba shem ka jingsngewsih. U Blei u shong ha katu ka jaka ba mad ïa ka jingeh. U Blei u shong ha kito ki briew kiba ïakynduh ïa ka jingjynjar. U Blei u shong ha katu ka jaka kaba phi pyrkhat. Na kane ka daw phi dei ban sngewthuh bha barabor, haba phi wad ïa U Blei, phi shem ïa U Blei. Ngan ong ïa phi, ynda phi la ïaid lynti ha ka jingim jong phi, kaba pynkit jynjar ïa ka jingim jong phi, wat duh jingkyrmen, namar hangta don U Blei. Hangta don U Blei. Na kane ka daw ngan ong ïa phi, haba phi jynjar na ka por sha ka por, phi dei ban duwai ïa U Blei. Naduh ka mynsiem ka dohnud jong phi, wat lada phi dei ban jaw ummat ruh, phin sa ïohi ka lynti ïaid ka jong phi, phin sa ïohi ka lynti jong ka jingim jong phi, kaba U Blei um shym la ïehnoh ïa phi. Wat lada phi long kumno kumno, teng teng haba phi long marwei, phi sngewsih mynmiet mo, phi sngew beit ba lashai ka bneng ka mut kan ym shai shuh. Namar ha ka jingim jong phi kaba tap da u lyoh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Hynrei U Blei um shym la pynduh jingkyrmen kumta. Mynmiet phi la pyrkhat ïa kiei kiei kiba phi pyrkhat ramia mo. Hynrei ynda phi la khie mynstep pat, phi i pat kaei kaei ka jingshai kaba U Blei u wanrah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Na kane ka daw ngan ong ïa phi, wat duh jingkyrmen, U Blei u don ryngkat bad ngi iwei pa iwei. Jar kiba ap khmih lynti ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei bad ïa ka jingleh isynei ka jong U Blei. Na kata ka daw ka suk kaba shong marwei. Ym dei pat de ong ba phin shong marwei khlem don shuh ban noh ban noh ka jingïadei. Hynrei haba pyrkhat, haban pyrkhat ngan ong ïa phi, ka bha ba shong marwei. Sa pyrkhat. Hynrei ym ong shuh ba ngim don ka jingïadei paralok, ka jingïadei kur jait, ka jingïadei ba ha ïing ba ha sem, ka jingïadei paralok parajor. Ym ong ba ym don jingïadei shuh ban long marwei, ka mut ban shong marwei khlem tnga khlem khun. Ngam ong kumta. Hynrei ka suk ba phi shong marwei ban pyrkhat kham bha ïa kiei kiei baroh. Te tang kine kyntien, khublei shibun ïa phi baroh. Te nga pyni tang kato hi nyngkong. Ka dei ka exercise kaba phi ïa ïoh jingmut. Te sa like, share bad subscribe, namar ba ngan ong ïa phi ki don bun kiba kyrpad mo. Mynta ka sngi te peit nga la phong da kane ka patlun lai pawa. Ngan ong ïa phi nga khlem phong shuh da ka ïu mo. Nga khlem phong shuh da kato ka patlun singra lane ka patlun lyngkot, patlun poh. Te nga la phong da patlun lai pawa namar phi la ïoh ong palat ong ba i lehraiñ ban ïa peit ba ha ïing ba ha sem hynrei. To kum ki briew hi ngan ong ïa phi haba ïohi phi la ong te nga ruh nga la sngap. Te namar balei ngam lah ban ong beit ba ngan leh ïa kiei kiei khlem don nongpeit. Nga leh ïa kiei kiei ban don nongpeit. Nga leh ïa kiei kiei ban don nongsngap. Nga leh ïa kiei kiei baroh khnang ba don ba ïohi. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi ba baroh khoit ngi dei ban sngewthuh na lade nyngkong bad kaba ar ngi dei ban sngap lem ïa ka jingai jingmut jong kiwei ruh. Te ka jingkyntu kynpham kam dei tang na nga, ka dei ruh na ki nongpeit ïa kane ka YouTube channel jong nga mo. Ïa kaei kaba phi don jingsngew ka mut phi pynpaw beit. Namar balei ka don, ngi don la ka jong jong ka hok ban pynpaw. Te ym don mano mano ba lah pat de ban ong ïa ngi ba ngin ym lah ban pynpaw. Phi ki nongpeit phi don la ka jong ka hok ban pynpaw. Nga uba leh nga don la ka jong ka hok ban pynpaw. Te hangta kein ka mut ngin ïa pyrkhat lem iwei iwei ka mut kren ma phi sngap ma nga, kren ma nga sngap ma phi. Te kata ka mut ka dei ka lynti jong ka jingïaieit, ka jingïaburom markylliang. Te tang kine kyntien, khublei shibun ïa phi baroh, ka step ba suk ba kmen.